kawan siang kemen henipor ka studio yang ka Akashvani Jwai de emlang wi u Dr. S. Maxwell Lingda woman counselor wa career expert udawan wa batai penchi hi hajrong ka phang ko ong coping with stress and its impact on health lene ko ong hikten yang ikam line ikhia ha iperkhat perden wa ikta ya ichaitram the doctor pling siang bhai pi cha ka station yang ka Akashvani Jwai wa nge skemile wa ijingwani yang pi ki polak ki wa ya gani ka program yo jingmantoi ki chibon hajrong ka tai ka phang ko ong gi ikhia ha iperkhat perden wa ikta ya ichaitram the doctor mo nang kom kwa ubo gani ka jingali pi mo ki ma ai ka te ka stress le ka te ka jingkhia ha de perkhat perden kublai shibon mam katoka yaka introduction ka jongpi ngaro ngato penar hi tangba nang shu ban klam penar te hakani ka port dengan klam beda ka khasi ban kham suk tho langki basngap kani ka topic ka pila ai menta ka sngi ka bangini crunch phangane ka stress kata ka ba kta ka rukom perkhat pradan ka jongi ki brio iwe pi iwe ka long ka ba kongsan hadu kata but habang ipet yaka jingso tho jong kata ka kentin stress ngala ban shu batai linkot lese la ban ong ka de ka jings ngo thait ha ka jings ngo ha ka rukom perkhat pradan ka jings ngo swai ka met ka phat physical health ka jingmut jing perkhat ka ta ka mental but ka jings ngo ki jongi ne kita ki bangi ong ki emotions ha ka jinglong brio ha ka juk ka menta hi ngi i ba ka ne ka kentin stress ka de ke ka ba ngi ju penon kambar bor la bande ha ka jing im ki khlung ki khana ki ba la tre lakta ki ba la rongba but kumju ki ba la temenru mo te habangi ong ka stress ki don lightly kita ki stress ki bangi katkum ka from the psychological term ka bangi use ka baning kong ka de kata ka bangi ong ka acute stress but kani ka acute stress ka de kata ka stress ka bane tang shipor ngan chu ai noksa hang ne kala bande ha ka por bangi pen kre ka exam kala bande ka por bangi up result mo ban mi kata ka bagi kena school ki saya kenduk hai ho ha ka por baki ya up pen kre exam beki up ka result yangi ki belarong ba le se bede kala ban long ba ngi le ki test ki hospital ni ap ki report ban kendo bagi doktor mo ne kala ban long ya ki brio ki ba million ban ki ba haban lekran ha ki jakapat ba bat kum ta ter te kampot hi kanika stress ka ba sa tang khindiat por tang ba ka jan ho mo ka ba ar bede kata ka ba ki ong ka episodic acute stress kade kata ka stress ka ba ju ai ja man la ka por na koi ka por lese ko mangan chu ong ni ki ba tre kam sarkar mo lada ki don ki meetings ki ba he kita ki review meetings but ki he ki han ne ki hable presentations phangki projects ne ki tieng yo ki sha kli jing kli ne ki tieng yo ki sha mai ba kli klem dep ki kam bala pha patha ki kataru ka penlom ka stress pinda pet ki brio ki shit ya kran bha kata ka financial year mo all apoi financial year te la bon kam bha te kani ka stress kawan na ka por tang bala don hi kini ki jingja kamot ki la don kata ka stress but let's say kan kam jaru ki brio ki babat kam alai tli mo ki babat kerdan alai tli katuru ka pen wan ya ka stress namar bakil abun kam palat but kani kalong ka kata ka responsibility jongki kala kham kia te ka balai bede ka ba kham jrong ka de ka bangi ong kata ka chronic stress bede hangne ka de ka bangi ong ka bala long term ka bala sa slam ha u ka jing im jong brio kala bande le se ka jing ya light samla kala bande ka jing ya shong ya klat chilok kala ban long le se ha ka jing do kam kala ban long le se ha ka jing do jong ki ba et ba thon mo la da ki klat no nang ni ka perthai nang ta kala bande baki kitu ki bawan na ka yeng ka baya shia tim ya tla mo but hateng bade kala bande le se ki brio ki ya ka jing skosi ya ling ba ki jing e tang ba ki kon be kita ki jing e ha ka jing im ka jong ki mo kala ban long ru le se la da don ki bapang ha ka yeng ka jong gi mo kata ka bagi ong ka terminal illness la da don bapang in ha ban sumar ki shitam bon benai bon snem kataru kala ban ha ta ka bagi ong kata ka chronic stress Tasar kumno ki briu ki yo ya ganega stress lene ki eki daw ki ba penlong ya ki briu ban yo ya ganega stress lene ka jingkhia ha ki jingmut jing perkhan ka jing wan hi ka stress ha ka jing im jongi ki briu kalong ki babon jat kalong ha ka bon rukom ha ka bon liang ka ba kong san e ka bangi don kam mangi ki briu kalong ba ngi don kam bangin so thu ilade ka la bande ka rukom im ka la banlong kom jing im ka jongi ka kam ka bangi tre mo ka kam ka bangi le ka wei ka ba don kam yangi ladangi pet ya kita jingwan jong ki stress ngi don kam ban punut por ban so thu ilade kam bon sin hingi ki briu ngi shuyat matla ya ka jing im klem perkhat ngi long kumno ngi man kumno mo kala ban long ru ka ktin ka
kalian kala ban long ru ka rukom perkhat mo ngi perkhat kumno kala ban long ru kumno ngi sumari lade ki paralok ki bangi alang ka tre ka khta ka jongi ladang ila ban le ki aka hakapor ka babyang mo kini kita ki bangi ong kita ki stress ki source of stress ki bawan keleng na keleng ha ka jing im ka jongi klem das ngo tho hi kumno ngi em ye ka jing im khambun sin ngi ju kham lap ba ha ka im lang ka sa lang jongi ba ngi kum ki breu ki ba im ha ka jing im mo kita ki breu ki belong discipline ki ba thia ha ka por ki ba bam ha ka por ki ba ki ya ki kam ki jam jong ki ha ka por ki ki breu ki ba duna ba ka stress mo te kumbangan chuba tai lingkot hang ni ka jing nang jongi bangin penyat ya ka jing im ka jongi ka jing nang jongi ka ban penyat ya ka por ka jongi ni don por ban le pon jat ki eru ki bangi ya kendo man la kasngi mo menta ka por ni ju kran bha kata ka jing don kam ya kata ka self care mo ka self care ka de kumdo bangin sumari la de kala bandai jing bam so ka jing di ka jing yat ka jat morning walk evening walk mo ni nang ban penyat ya por bat chisien ka bang imda khuslai than namar ba nginang ban pinya ya ka por but ka jing im ka jongi ka dei moki ong ka tin phareng ka long very well planned and well executed ka pomot ba ngim bam ja khluit mo ni ki rai ki bangi shimru ki long ki babyang kimdei ki bangi babe hadien habot but habang ong ka ni kala ban long ha ki arbenta ka shibenta ka long ha ka personal life ka jongi but ka shibenta pa de ka long ha ka bangi ong ka ta ka professional life mo ngan chu ai nuksa hang ni ba ngindapet ki khnaro kitu ki ba pulie kot man kasngi ki ba minot ki ba khre kot mo pinapet ki duna ba ka stress mo kinamar pa kidei ki ba minot man kasngi kimdei ki tu ban up last moment mo mashu ong no ka homework le last moment ka assignment last moment ka kot ka exam ru khle last moment tikitu pinapet be ki khna ki ong ni long stress ba mo kida pair ka dur ka dar kida namar ba ki khlem la ban nang ban bate ka por ki khamnang ban la ban penya ya la ka jing im ke mo mut bon sin ka ni ka stress ka mi dei ni ki jinglong jong ni ka de ka jinglong ka jong hi takadaw mene banga mention mam ka long ba ngi don kam mangi ki bela rong baru bangin nang ban penya ya ka jing im jong la jong ke mo kala ban long haki babon rukom haka im lang ka salang haka self care ko mangala ong haka jing penya jong ka por ki kam ha office personal ne ka jing im professional rukom jo Tika ega bajia mo lada ka nega stress ka ne slam haka jingmut jing berkat jong ita. Lada ka stress ka ne slam haka jingmut jing berkat. I mean haka jingim ka jongi ka hap kata kategori ka banga ong mene kata ka chronic stress. Ka poi biang siya kato ka banga kren ningkong mene banga ong bangi don kam baningkong ban sung thu ya ka jinglong ka jingman ha banga ong ka jing sung thu ka jinglong ka jingman le se ki parlok ki ngia don lang ki bangi penut por ki paramarjan. But kam tam kata ka rukom berkat. Ki don na pedeng jongi ngilong ki breu ki baret men sem ha Kita na pedeng jongi pedeng ngilong ki breu ki behet men sem ha kita na pedeng jongi pedeng ngilong ki breu ki ba khuslai bet ha intang in jai ru ngila khuslai mo pamdon kam man khuslai ru ngila khuslai kita na pedeng jongi ngilong practical ba but kini ki ba kta kata ka rukom perkhat kita ki breu kinda jai tang khandiat ru kila pelut por bon kenta bon ski tang man perkhat ru ka ba lese empat don kam ban pelut por ban perkhat hadu kata mo ka ba kongsan hang ne ru ka long ba ngi kum ki breu ngi don kam ban krane khana but mental lese kala poi ka jok bangi mi don por shu ban krane khana watang shi yeng ru shikme shikpa ru ngi mi don por shu ban kren shipara ru ngi mi don por shu ban kren ngila elong lala ka jong ka jing im but kani ka de ka ba lese ngi don kam haktin pharengi ong bangin pen klanya ka resilience kin pen klanya kata ka jing jing perkhat ban yele persha ekini ki ya kata ka stress ka bangi ong ka jing blien jong ki khana menta bakin kun ba halade mo kim ya krane khana ban do bano de kilawan school ru ki shong ba marbai de kilawan college kilawan class ru ki shong ba marbai kum to la ki jong ki kamera katu ka pen sniu namar ba ka stress la da ki sngosi ki sngo dia ru ka sa ba haki but ki kimi ki paru kim tip ba ki sngosi ne ki sngo diaw ne but kumjuru ki kimi ki pa kikimik pa de kilawan na jing tre kimya yathu shu iki khon ba kisngo si ne kisngo pa kumno ka long ka sngi lada mo te kabakong san ka hangne ka banga kwa ban ong ka long
bang idon kam kum shi yeng bangin daya let's say shisin bangin ya bam jalang ki bera ki yeng hi ki bera ya bam jalang let's say kata ka stress kami mo hakanu kono kom kami hakakhtien kom kren kom ong ba mene ha office ngaja kum ta o mene ha school ngaja kum ta but kum ta ter but lada ka ni ka stress ka ni slam haka jing im jongi ka kala sha kata ka bangi ong ka depression o mai naga stress ngi ka wanra sha ka depression tela dam la ban te la kam ye ni ka stress ka por ka biang jia ayu doctor ya gini ki brio kadan dak dan shin ne kam dan ne ka stress ki don ki dak kishin ki bangila bani i haka jing im jongi ki brio iwe piwe ka baning kong ka bangila bani i ka long ka jingkyar jong ki brio ya ki we pat mo kata ka bangi ong ki long anti social kamot kim ya mi shu haka jingelang hayeng hasem ba ki bahayeng kim let chu she ki bayap ki bayem shi ki jingya tho nang ta kim ya socialize shu bat ki paramarjan mo ki don bede ki bathya bon kenta mo men sngiru da ki opor ki thya men mir ki thya da ki opor ki thya ki don bede kumbang omene kim kren kim khana shu ki la shu ngap bet kim ya thu shu ja yu long kum no ka mo kim ya kren shu ki paralok kim ya phone shu ki don bede ki la sang ban bam ru khendiat kim la shu ban bam shibun mo kata ya ka number bakal bujur palat ka stress kim la shu ban bam ki don bede ki bam shibun Shipang kila abam kataru kalong kaktin parengi ong ka distress tangban penja no ka jing so long stress tangban penklet no ka jing long stress ki penut por no hakabam ki bam shibam kabam ilong normal show ki don bede ki balong ki sedang ban dombet mo ki sang ban long dombet ne kaktin pareng ki ong long aggressive kamot phnia kren tang kumno kilaya ma ba ki be trailang mo angta ki bon bede ki don kita ki bangi ong negative self talk kita ki negative self talk ka katin kasing ila badong mo ki stang ban ben yela de ngate bambyang ngate bas neudur nga bam long nga bam nang trekam nga ubam tebet ban le nga ka bam kumta ki long very negative yela de but kawai pede da kala don ka stress kila stang ru ta ka stang ban bam kwai ki stang ban bam raja khaini shekhar ki stang ban dikyat kumta ta long kumba dusman yela de kumbalong badusman yela de kaniru pinai ki don ki brio ki bada kila stress ki discreet way non-stop ki don bede ki bam kwai mo ki don kile kumta kata kalong kata ka bangi ong kitin paring coping mechanisms ban cope up kata ka stress ba ki don kile da kita ki kam haki khana bede ngi iba ki sedang ban pep school ki sang ban pep ka jing pulie ne ki marks ba ki yo mo hak shiteng snem ne akut snem ru ki yo marks du na ba na mar kim la ban krek kot ne ple jing mon ha ki jing pudi ki jongki nang ta ki shong bet marwe ha kamra ki sedang ban long marwe kim ya don paralok show de ki khot ki paralok ru kim ya let show nang ta ki jaitu ban sum ban slep ban pen bhabre wela de mo kataro ka de ka ka banga omane kata ka self care kala duna bha nang ta ki dom ki mek paru kinda kren ki mek pa komno ro ki dom ki nda kren ki bahayeng ru mlong kamut mlong ban kren komno ro tang pher kila nang pen i jing dom shu bat kum ta ter te heba galong kumni te kumno ngila ban sumar yela de ban light nega stress ngala ban benrap mene ka jing long discipline ka jing im ka jongi ka de ka we mo but kata ka kalong ka atiar ka bakong san hadu kata yangi bangin lai na ka stress jan baro hi salon sar menta ka bakentup ki samla ki khna ki rangba ki bala temen ru de pini iba ngila sha te sha khom ha ka mobile but kan e ka de ka we ka bala pen bon shu kala nang ban shu kata ka stress ya ka jing im ka jongi namar ba ngim so nang shu ban le ngim so ngila so de ko ka jing im namar pangila shu shap te palat ha kata ka mobile but nga try pendapet pendaya halenti ha sengkien pendele ha yo ha hadru pendapet nadu kinong di jing di nadu kinong di jur kinong di do kharu kila shu pun kam ka mobile kim tip shu banya de ya thiet banya ban pe ite ki customer ru lashu mo baro hat kila shu pun kam kata but kata ka de ke ka pala ka pen khya ka jingmut ka jing perkhat ka jongi namar ba ngila shu perkhat palat ka ba ngiyo i ha ka mobile but ladang ngila poi sahayeng ngile bang ka mobile but kani ka pendo thiap pendo dem yangi but kawai ka stress ka daw ka bakong san ka ba penjore ka stress ka de bambyang ka thia ka dem kam kut tang ka ta kani ka jing penlut por jongi ha ka mobile daki babon kenta ka kata kata ka mental health
mo habang i ong ka mental health ka jongi kamot ka kom perkhat ka kot ka khia bat kham tam le kita ki emotions ki jongi ngan chu batai khandiat hangni habang i ong ki emotions kamot ladang i pet ye ki reels ki don ki reels ki ba comic ngila er khieno ka sakoi ka reel bade kami le se kapin i ya ki ba shatan ra ki miau ne ki so mo ki ba yap ha surok sengkien kata kala apen si angi dengi pe sakoi ka reel bade ngi i ba don ki dur ba mo don ba ya tho ne ba ya bia kato kala pen comment no ingi dengi pe sakoi ka reel ngi i ba sha pen yap i khlung ne sha pen yap ka long keme ketika ni ka habang i pe ya ki ni ki reel sa ki mobile kani ka pen shot ya kata ka ya kita ki jing so ki jongi na ka jing comment khandiat kala po jing so si khandiat kala pon ka jing so tiao khandiat spangi lai da ke biang but kini ki ba ne sa ha ka jing mot ka jing perkhat jongi but ka pen long yengi ba dang ye le ban thia bon kan taru ngisngo bet bangin ngem dap thia namar bale kila rong gitu kita ki information ki bangi i ha ki mobile ki jongi kila rong ha ka jingmot ka jing perkhat ka jongi but kane ka kta ya ka jabeng ka jongi but ka pen that ya ka met ka jongi ro mo namar nginda pe hi ka stress ngidi ban skong tho ba dangi that ka jabeng ngi that lang ka met but ka behavior ka jongi ka jinglong ka jongi dangi that ka physical health that lang ya ka jabeng ro ngi that lang ki emotions ki jongi ki behavior jongi but kumta ter te hangne ladangi kala long stress palat ki emotions jongi ngi that lang ya ka jabeng ka jongi but eka met ka phat ka jongi Doktor ko por ka layat ma sakawai ka last question nga kwa ban kali pina kum nongin le no ban ngin light na gani ka jingkhia ha ka jingmut jing berkhat jongi kini ka jingkeli ka jong phi ka long ka padon kam hado kata but ngi so tho ba kumang oi phi mene ka baning kong ka long bangi ngi don kam palat bangin penut por ban so tho ira de ka ba ar pede ka long ladang ngi las dang ban so tho ira de ngi las dang ru ban perkhat ye kita kilat kilenti kumlo bangi la ban le ban pendunai ka stress aktin parengi ong kita bangin pen don kam ne bangin sang ban le biang kita ki hobbies pena pe he ka perthai menta bo na pene jongi nim don show ke kata ka por bangin le ite ki hobbies ne kita ki kam ki bangi sutanat ban le mo but pini i menta ki brieu ki bala perkhat ya kane kilas dang ban le chekini ki futsal ngatrai pena pe kum shalong ne kum shaneru ki la bon ki futsal hoi namar ba kilas ban perkhat kumno kalat bangan distress le de ki le ka no ki perlong ki don ba kilas dang ban le cheki gym mo ki don ba de ha Facebook ha Instagram pini ki bu ki dur ki ba ki le jngo kai perthei ki le kai shawa ki le khwai nang ta ki le jingi kini baro ki de kita ki lat ki lenti kita ki coping mechanisms pangila ban pendunai kata ka stress ban penjathat ya kata ka jingmut jing perkhat jongi tingi don kam e ban le kita ki bangi ong kita ki recreational activities penpe ru ki bre menta ki la sang ban le biang sat ka juk ban sang ban thung jing thung ki sang ban thung jor ki sang ban thung sentiu kata ka kitchen garden ru menta ki la sang ban mi biang ki thung ki so saw ki pudina pat kum ta ter pat kini ki de kita ki lat ki ba ki bangila ban zdang ban le biang ngila ban bu no e ka mobile mo sharut la dangim don kam mastang ban le kita ki activities le se ban le cash ki parmarjan but what ki lat ki lenti le se pulikon but kumta ter bangin la ban distress yele di blesh bon doktor ne benta ki por ba kodor jong phima philawan na do na shalong ban pen sngau tho ya ki parlop nang up radio jongi thagap jing ya dei bat kenika topic ka ba ngi ekren menta kalong khia hai perkhat perden wai kta ya i chaitra ma shwa bangin pungkut ya kenika program kwa ip bepin ai shi content ar content ka message benta kini ki perlok ki basngap ya kenika program ka jongi kubleshi bon mam kalong ka ba stanat yang ngaru bangan yo ban ya don lang bat kenika program ka jong phi but ka message hina kalyang ka jonga kalong ya kitu ki basngap baro kalong ba hateng i don kam ban pet kmi ya ka jing em ka jong la jong ki kam ki jam ki jongi ki jing ya day ki jongi bat ki bahai yang hasem ka jing perkhat shimat ya la de kumno ngi long bat ki e kita ki ba pen stress ngi hakaktin pareng ngi ong kata ka self reflection kamot bangi perkhat kala ban ngila ban le ka self reflection man kasngi kumno mata kasngi jonga kalong kumno kaya hatu ka byang ne em hatu nga yon em an pendap ka ki kam ki jonga nang ta kumno nga ya de be ki perlok ki be tre lang ki jonga le se ngila ban le ka ne ka self reflection dam de man kasngi ru le se shisen chitayo ne ting man bangi opor but kani kalong kata ka kalong ka dawai kalong ka therapy bangila ban perkhat ki e ki bala pen stress ngi pat kumno ngila ban numle shu ikitu ki bala pen stress ngi pat ki e ki bala
kiba pensutanat ingi but kumno ngila ban pelut por shu ban le kita kiba pensutanat ingi but sakoi ka ba kongsan kalong ka jing ya kren ya khana hayeng hasem para shikme shikpa kumangal oi phimene ladang ngila ban ya bam lang shisien shisngi mo kum shiyeng kata kalong ka dawai ka ba don kam le se ka jing ya dwai lang shiyeng shisem mo bang ne shong ban ya dwai lang shiyeng shisem kata ro kalong ka ba kongsan do kata but habang ipet ya ki interview nengi pulis hang kini ki brio ki bla pau ba hang ne asla perthai ngin lap hi salon sar ki de ki brio ki belong discipline ngatrai ka kata he ka de ka message ka mang ko ban ai shisien bangilong discipline ka physical health jongi ru ka kot ka khya jongi ru ka byang ko ro kom perkhat ru ka byang ka ro kom sumar jongi ya ka met ka phat ru ka byang but phini i ka de na kani ka daw ba hadu ki school ki college ki universities ki office ba pher ki la don ki full time counselors mo kiba ngila ban le ikendo ye ki ladangi sngong bangi don kam ban slok ban kren ban pan jing shai ladangi don kita ki jing e bangi sngong bangi la ban kren banu ki don kita ki counselors but ngan chupun kut da ka bangong what nai shep ting ne nai le ran ban le wat ye kita ki nong sumar kita ki counselors mo lada pi don kam mo ngi barok ngi ya lingba kan ka stress mdei tang iwr ngi barok ngi ya lingba but lada ngi sngo bala don kam bangin wat jingirap nai le ran ya be checkmat but wat jingirap but kani ka dei ka message ka bang ka ban ong tangkat ni kubli shibun ta kubli shibun doctor sa sen ne benta ka por ba ko dor ka jong phi ba phila palaj ban ben snap shingi ha ka jingi dei but kani ka program mo ka bangi ong coping with stress and its impact on health dani khia hai perkhat pradeng wa ikta ya ichai tram ta kubli shibun doctor sa sen ne benta kubli shibun